Sasisian pat ngai kublaya pi haga kerteng ga batyang tam kajung utrai bad unang penim jingi Jesus Christ. Ai kublay ki parlok ki ba juyai pet naga step shaka step yakani ka kubor lingkot jong ka Good News TV. Hakan ni ka step pat ka benta ka bangakwa banginnya pusan pat banginnya perkat lang kalong shpanga jing terang bani syam bad ujisu. Ka jing terang bani syam bad ujisu ka mangahi ngalapin syong nong rim naga gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka dekot ka baningkong bat ka baar. Ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka dekot ka baningkong bat ka baar. Ki kentian ki baong kumni ujisu bat Nicodemus. Tiladan ubriu ubani ki Parisi ubakerteng Nicodemus unong sensyar jong ki Jew. Uni ulawan ha ujisu men miet bat ulong ha u. Ko nong hikai ngitip bamilong unong hikai ubalawan na ublay. Namar omdon ubala banle ikini ki kamba iki bamile limda ublay ulong ringkat bat u. Ujisu bat Nicodemus. Barok nangingitip syapang ujisu nrei kamnyar pat banginya keren syapang uni Nicodemus lane bangintip uei uni Nicodemus. Ka dekat ka baningkong hi jong ka tu ka lenong ka balai kong ulong u Parisi unong sensyar jong ka Jew. Uni Nicodemus ulong u Parisi bat unong sensyar jong ka Jew. Ngakwa ban wara kan ni ka step ya kita ki jinglong ki jong uni Nicodemus. Ulong ubakumno bat ki kita ki jinglong ki jong uni Nicodemus. Uni Nicodemus ulong uta ubakrau batri. Ukenja menteri layathu ki kot jing tho. Ulong uta udekot jong ka Sanhedrin kabadai ka dorbar kasyari bishar jong ki Jew. Ulong syuru ubarius pa baha. Ubadon kerhai ka spa ka po bat ki ying kisam. Layathu ki kot ba uni Nicodemus ulong ru uta ukenja profesor ubastad ubanep baha ka kli bat ubapro ka jebing. Ulong syuru ubatip bahai ki an lani la ban ong hakatinong way uta lawyer ki an kamtam ki bayadai hapo ki santali ki kitab jong ka testament ka barim ka balatip kum ka Torah. Uni Nicodemus ulawan naga yeng ka badan buram bat ka bapau khmat jong ki Jew ha Jerusalem. Udan ka jinglong ka babha ka badan akor ubas ngawrit uban nangru ban penyadai bat kirit kiria bat ubatip baru ya kirukom bat kiriti dustur jong ki Jew. Tiha peding kita ki jinglong ka bakam sngaw tanat pat kalong ka jing terang ka jong ban yeshem bat ujisu. Uni Nicodemus ulayok sngaw bun sini ki jing hikai ki jong Jisu. Ulayok sngaw ki jing lap ki jong ujisu. Ulayu yaki kamba ki ba ujisu ulale. Uni Nicodemus pat udang kwa syuk ban tip syapang ujisu pat syapang ki jing hikai ki jong Bat uni ulah perkat bala kumno udai ban let isyam markhamat bat ujisu haga yeng. Kadakhat ka baar kaya thu ba uni ulawan ha ujisu men miet. Uni ulawan ha ujisu men miet. Ka jingkeli ka bang kwa ban bu kalong balai men miet. Balai ulawan ha ujisu men miet. Ka benta ka baningkong kalong ba Nicodemus ulawan ha ujisu men miet. Namar ba ukau ba usyap tieng ya ki Jew ba di ki parlok ki jong yok ba kini ki yui ba Nicodemus ulet syu Jisu kamtam haba yoi de ki kman baru yo sngaw dala ki skor ba ka Sanhedrin lani kata ka kasyari bishar jong ki Jew kala dep ya syat kala bat ya sela ban kem ya ujisu. Kata kadai ka benta ka ba ulalet ban ya syam bat ujisu men miet. Ka ba arpat balai men miet. Namar ba men ka por miet kalong ka por ka ba kenja. Bat ka ba kham sngaw tenat ba unyo ban ya keren ban ya selok bat unong hikai
ubakrau ubalong u Jisu Kris. Bat kabenta kabalai balai ulet banyak syam ba u Jisu menmiet kalong ba u Jisu le sila banong ba mensngi ubun kam. Bat kipat ba ki babun ha ka ba u ai ke jing hikai u yalap u penkhya bat kiwe ki kam. Bat ha ke jing bun ke jing upat la jong upat ba ha bat ha ke jing bun ke jing upat ba la banong ba u Nikodemus u yi ba umdan lat banyak syam mensngi bat dai kata kadau u selet banyak syam menmiet. Kekubor na kabenta ke jongi akan ke step kolong ba ngiru akin ni kisngi ngi im hakipor bangi bun kam haduk kata-kata kapor ka yat stat ngi be sigi jing puli ngi be sigi kam ki jam ke jongi ngi be sigi jing trai ke jing kata ke jongi toy hapadeng kini ke ngi don ne empat ka jing terang bani syam badu blai ngi kumbang long ngi be ye kita ki bangi la ban pendap ya kini kejing em ka bakin jado reha pening kita kejing bun kam kejingi ni don empat ya kejing terang bani syam badu Jisu uni kedemas habau ladan ke spa ka pau ladan ke jingnang kejing start ladan kita kejing long ke babha kejing em kejing u re kejing long ke basu tenat ke ba udon kelong ba udon ya kejing terang bani syam badu Jisu ban yo syusyu kejing hikai bat ban tip syusyu syapang kejing hikai kejing Jisu ti kajing khat yangi kalong ba hagini kisngi siyeng sisamru ngimdon por syu banya syong banya keren banya selok kamtam bangimdon por banya syam badu Jisu lani la kalong kajing em jingi shimat ru ngimdon por banya syam badu Jisu ti kani ke kubor lingkot akani ka step ka khat yanga bat yapi batu ngindan kajing terang bani syam badu Jisu hoi wallah ada pedeng ki jing bun kam ki jingi wallah ada pedeng ki jing long ki bangi snong bangi la biang lut reken mau bangi ngidon kam bani syam ya u Jisu tiling ba kani ka devotion kani ka step ka penken mau yingi bingindon ya kata ka jing terang bangindon ya kata ka jing selok ka jingi badu Jisu bat kejingnya keren kejungi badu Jisu la kalong hakan nuku poru re kebadan kam kalong pangin don ya kejing terang bani syam badu Jisu ublay unyo ban kerku yangi iwe ki bayok sngow bat ki basngap ublay nak benta ke buram keju amen tunginya pendam ublay kejing tuai ni aingu ya ma ublay sa sisian pat ha ka bangila yo ban ya pusan na ketin kejong me ka bangingi kejing long kejong Nikodemus bawat ah pedeng ki jinglong ki babaha wat apedeng ka spa ka pau wat apedeng ka buram ka bau udan re udang dan ka jing terang bani syam badu Jisu belong nong hikai bakrau namar kata ai bagani ka kubor kani ka step kan penken mau ningkong yanga bat ngilang ki bapet bat ki bayo snow bagani ka kubor kan dalong ka kubor ka jing kersiu thia bangingin la bandannya kata ka jing terang bani syam bat me wat apedeng ka jing bun kam wat apedeng ki kam ke bangi ni tebe ha kejing im bakin jadok kejingi re aipat bangin don kata kejing terang banya syam bat meh kejing im bakin jaman sim kejingi ublay unyarap bat un aibor ngi baro bedeng ya bangu kejing dai kejingi ublay na bagini ngi dai panteng Jesus Christ amen.